kumshi benta ban pinsu thu shai bat pinsuk ye ki khna school ha ka pule puthi menta ka sngi ka arpho nyo tarik nai tung arajar arpho lai ka office jong ka district mission coordinators district unit jong ka SSS 7 kala pinlong ye ka program jan bagi deris event and activities in PM Shri School Hanong Trau Government LP School Boirembong ha ka ni ka sngi lawan bandon ringkat uba Vincent Nyanglang DMC Ribhoi District and Joint Director jong ka tanat pule puthi Ribhoi kong Enika Sinrem BMC Boirembong Block kong I Mukim Principal jong ka Nong Trau Government LP School kong Sialin Mari Sotrun kinong hikai jong ka ni ka school ki kemi ki kpa lembat ki khna school ka PM Shri School ka de ka way na ki scheme jong ka sorkar pedeng bat ka long shisha ka jingker khu ka bakrau ya ki hebred ki ba pule ha ka Nong Trau Government LP School ha ka ba ka ne ka school ka de ka way na ki khatsau hajar sans pa atli ki school ki bala sha jet ban yo ya ka de ka scheme bat ka thong jong ka ne ka scheme PM Shri School ka de ban pin scheme ya ki mat jong ka new education policy jong ka sorkar pedeng khnang ba ki khna kin yo ya ka jing hikai ka ba lingba ka jingdan ya ki tiar kitar ki babit babiang bat kin yo ro ya ki jing hikai kat kum ka juk ka bamenta ki khna school jong ka Nong Trau ki la yo shibun ki jing hikai lingba ki jing le kai ba pher ki balawan ra da ka ne ka office ki ba kenthop nadu ka jing rwa ya ka surten rai ka jing hikai shna da ka kti arts and craft ka jing hikai bandro ka jing pule ya ki poetry ka jing hikai ban khen jing khen lingba ka foundational literacy and numeracy bat ki we li mo na basdang ng isyaha marang ni mo tena basdang nuk piang hadu basang tabali kana telik piang gidan ha ken na basdang hadu basang ni tabali dan kana telik piang lai teli tangini nyo mo to we are lai denam basang tabali apa lai dem to mentangan penher bi ni piang sebab sih ai sini gitu sini kan dia ngan penher ini tabali tangbang nganum ong su mga number nganum nyo su mga mo hinapan mapinang tu ban wan yo hadukan na trilon piang mo ini tabali iher lapet ke jaka ba internet iong ngan short haj na mentasi hang ni kenapa sedang piang hadu ba short tabali kan na telik piang gidang san sao ni to kibar ong sao rakti wei asya basau tang bang sao tadi kipiang mana bang sao pi bang sao ni no to ale pi bang sao wan school kilong kinuksa ya ki wei pat ki school kilong ru kum kinuksa na ka benta ka NEP ar hajar arfo kini ki school kilong ru kum kinong yalam ya ki wei pat ki school kin penlong ru ya ki kena bakin long engage bakin long shimbeta bakin long bonkam ha kapur ke bakin long school da ki kam dengan daki activities nangka kin long ru ibriu hadian bangila pen ya kam ya kani skim kamot kini ki kena juni kin long ki balar kam mungkin long produktif namar bakumba yo i barok sikata kibar apa semakan haru sei mo kilong kum tanggo ki driver kibar apa sebilir nang tak wat kibar dajuru kidon te ngatrai ngakermen bada kejing penterikan jong ka central government lagi ka sorkar pedeng ya kan ni ka scheme kan penlong ya dikena iwei kinom long so ikna kiba lailan lane ki bom larkam kini kilong kiba koridor hado kata iwai kilong kiba larkam kata kadai ka ngarong ada de kata kadon ken